Kenyo ujumai ubakrao hapo jongkari Russia. Ki ke tsunami hagi benta jongka Hawaii, Alaska, bat ki jing at pelung ki poi shadu jongka nongba Washington jongkari Amerika. Ka jing at pelung na ka jingki ujumai hapo jongka duri Pacific Ocean kalong kala shurkai bha. Hagba ka jingjingai jong u kalong kuma chi spa khat khandai kilometer ei napo jong kan nong ba Russia kathadu ba kalakta ye ki silak phra pho hajar ngut ye ki nong sing snong hapo jong ka dolonong kam chatka ujumai ba he kuma phra point phra magnitude ei ubalong we ni ki jumai ki ba kraw tam ha ka prthai ubaleje hapo ki benta saphang mingi jong ka ri Russia ha ki benta ju dolonong kam chatka menta ka step jong ka sngi balang bargal pen khiru yu tsunami lani ki jing at phlung jong ka duriao kabla kenjang hadu kumba saw metari ei lani kuma khat lai fit ei bat kane kala pen prai ko bon ki jingtei bat haban pen kria ik bon ki nong song ki bidon hapo jong ka ru duriao bat uni ujumai ula poi wat hagi benta jong ri Japan bat hapo jong ri Amerika bat shu la ong ba uni ujumai ubal khi menta hapo jong ri Russia ude ujumai uba klantam haga prthai haga ne ka spa snam ka bangingim ong u governor jong cham chatka u valmer solodok ka jingki jong uni ujumai bat ka jingki phalo jongki jong ka durio hapo jong ka Pacific Ocean kalalong ka shirkhai hadu katta kata baga jing at pelung jong ka durio kala kenjang hadu kuma lai hadu saw metari ei lani shipau hadu khat lai fit ei ka jing kenjang khamtam hagi benta jong ka kam chatka bat kani ka jing at pelung jong uni usenmi uba kenjang hadu kuma lai post centimeter ei ula poi hadu ki benta sepngi jong ka Hokkaido katkum ka Iathuh jong ka meteorology agency jong ri Japan bat kani ka jing at pelung ka shirkhai bha jong uni usenmi ubala kta hai ki benta saphang mingi jong ka Pacific Ocean bat bagalabo Jumai ki katto ka ki jaka ka baganthop ya ka Alaska Hawaii ka Chile bat yu dolonong Solomon ki ber hi benta sate jong ka New Zealand ba ka jing jang ju ka jing at phlung ju ka duriao kalong hadu kumba lai metar ei hapo jong ka te ka duriao ha Pacific Ocean bat ka ne ka jing khi jong u Jumai ubalong hadu kumba chispa khat khandai kilometer ei hapo ju ka nongba Russia kum hapo jong ka nongba petrolokop kamchat sky kabala ktaru ki chelak phra phongut ki nong songsnong hapo jong ka dolonong kam chatka shushu la ong ba uni Jumai ba he hadu phra phun phra magnitude de ei ubaleje hapo jong ka kham chatka kade ne du snam khat khandai spa san pho ar katkum ka Iathuh jong ka geographical survey jong ka Russia jong ka Russian Academy of Science bat la ong ba kani ka jingki jong unu Jumai ubalong hadu phra phun phra magnitude de ei ulong u Jumai uba shirkhai hadu kata kata ubala jur bha hapo jong ka Russia bat ki wei pat ki ri ba marjan kum ka Japan ka Chile bat ka Amerika bat hadu menta ompat samlala ban penti kena lakat nongut ki bruk belayap lani ke sakta halor jong ke jingki jong uni Jumai hapo jong ke Russia menta ke step jong ke singi balang ke balong ke Lypa turik jong menta upnai Julai hato kene ke jingki jong Jumai hapo jong ke Russia kene ke Iathuh lupa jong urio kene ke jingsha lun shop jong Jumai bat ke tsunami hapo jong ke Russia Japan bat hapo ke USA kala je tangkat tu kene tayo hadin ke Iathuh lupa jong we nongdro kartun napo jong ke Japan urio Tatsuki ubla penpau ilade ban Iathuh lupa ya ke jingki jong Jumai dag bola penpau ru ha ke internet bat ha ke runsan social media balaju khot yu da ubaba wanga uba thamai jong ke Japan Tatsuki lo tho ye ke kat kartun ke jong nadu usnam sejar khandai spa khandai phukhandai dag bola penpau hangni ba ki duriao ke beron saudong jong ke Japan kin sakhi ke jing at phulung ha ubna jilu lani ubna Julai jong matos nam hajar arpusan kumta ke jingki jong Jumai ubalong hadu kumba phra point phra magnitude bat ka tsunami kala penlong i babon ban lingo hatu kani ke Iathuh lupa jong ka dei sisa ka jingmaham na ka bata jong banai watla kamdon ka tarik ka ba labu tiknaru kumta ke don bun ki nong Japan ke sha pen sange no ha ga lik ka wan ka jong ki khamtam haba ki le hapo jong ka duriao ha ki di por ki bladap ki la haban pen sange no khamtam ha ka jingle ke balong bun bru ha namar jong ka Iathuh lupa ka jong khamtam ha ki rinsan social media hapo jong Japan kalong ke bala saprang ha lingba ka Iathuh lupa jong urio Tatsuki jong ka Japan kublech bun tat hadu bi kendu ha wipat ke video